make up right now, now, now. I see you whining, grinding. You're so beautiful. Smack that all on the floor. Smack that. Oh. Ka Voice of the People Party ne ka VPP ka la pynmih ïa ka thup kyrteng jong ki kyrtong ki ban ïakhun ïa ka election MDC sha ki artylli ki Autonomous District Council, kata sha ka Khasi Hills Autonomous District Council bad kumjuh sha ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ïa kane ka thup kyrteng ki kyrtong la pyllait paidbah hynne ka sngi Balang da u Dr. Kara H Shen, Chairman jong ka State Election Committee ka VPP, bad u Dr. Londoner M Sotun, Secretary ka State Election Committee. Ha ka election sha ka KHADC, ka VPP ka la pynbna 27 ngut ki kyrtong ki ban aireng na ki 29 tylli ki constituency, katba ha ka election jong ka JHADC ka la pynbna 24 ngut ki kyrtong na ki 29 tylli ki constituency. Ki kyrteng jong ki kyrtong na ka bynta ka KHADC ki long Nongpoh, Matthew Makdoh, Umsning, Barnicus Nongsteng, Sohryngkham, Bill Clinton Wankhar, Mawkynrew, Seiborlang Warbah, Nongkrem, Kitbor Syiem, Lyngkyrdem Laitkroh, Shemborlang Rynjah, Nongshken, Manbhalang Thabah, Shella, Asanlang Wanswet, Mawsynram, Dr. Rusivian Shangpliang, Sohra, John Thabah, Mylliem, Aiban Daplin L Nonglait, Laban Mawprem, Danny Langstieh, Nongthymmai, Winston Tony Lyngdoh, Mawphlang Diengiei, Lancaster Marbaniang, Mairang, John Basaiawmoit. Katba ki kyrteng jong ki kyrtong na ka bynta ka Jaintia Hills Autonomous District Council ki long Narpuh, Deiwi Tongper, Mukhla Ummulong, Nehemiah Lamare, Moodymmai Nongkhroh, Klosroi Laloo, Shailang Myntang, Darimi Liam, Mowkaiaw, Rimiki Niang, Raliang, TZ Dkhar, Mihmyntdu Nangbah, Gransitus Susngi, Jowai North, Andrew Shullai, Sutnga Nongkhlieh, Lasbon Simply, Sumer Dakenkor Tangliang, Bataw Lakadong, Leveson Suchang bad Tuber Delmon Phawa.